Wan ïa kumne. Wan mareh pulit nga. Te kumno me lah? Lah shaei me? Jaka ban mareh nga ban poi shakhmat. Poi man shadien te me. Eh, mareh ïa kum kata. Me mareh kumno lei me poi man shadien kumta. Long kumne me. Lem nyngkong, mareh lang baroh ong. Te hadien kata pat kiwei ki dang ïa wan ki da shim pas ïa nga. Nga pat da sah shadien shadien. Oh, dei ka lang. Tama. Balei lei me khlem wad da ka kam ba lait ban mareh? Kiba lait ban mareh lei jynjar me ban ïoh namar ba ki pan da kiba la don experience me. Balei lei ki pan ïa kiba la don experience pa? Balei kim ïa pan ïa kiba la don ex girlfriend, ex boyfriend ban kham ïa ïoh lang? Oh, shen me, dei me. Ka dei me tang ong me. Namar pyrthei mynta la bun me kiba don ex girlfriend, ex boyfriend. Te me ym don internet ka ïoh ïa boy. Ka dei me ta. Te mynta te me ym dei shu ka por ba ngin ïa tang kam syntar ka dei ban ïa ka jong jam. Ba dei kita. Dei plat.